Ngi thep kut shuh. Namar haba ka sorkar ruh ka shu pynbor ïa u Aadhaar. Lada don kano kano ka skim khlem u Aadhaar, ka mut ym ïoh shuh ïa ta ki skim la kata ka liang u Aadhaar, ïa ta la ka sorkar te. Te bad ta la ka daw u Aadhaar ka ration kino ki skim bymut la ka liang sorkar, kino kino ki ong donkam bymut la ka liang sorkar ka mut ki duh. Te ka mut lada leit thep vote ka mut kim donkam ïa ta u Aadhaar. Te la em te tang la bynta u Aadhaar i lah ban pynlong mraw ïa ngi ki paidbah. Namar ïa ka sorkar ruh dep thung ïa ki paidbah. Namar ïa kino kiba shong kiba trei ïa kine ki office kawei pa office lada khlem ïa ki paidbah ka mut uno u tulop. Shu ïa ki paidbah ong. Namar kito kiba trei kam sorkar ki dei tang ki chakri. Ki dei ka nguh kane ïa ki paidbah. Kumno kin shu pynlong mraw khlem kano kano ka ong kynthoh. Namar ïa ki paidbah te ïa pyrshah ban ïa pynduh beit ïa u Aadhaar. Lada ka sorkar kan ïaid ïa u Aadhaar, ïa ne pynduh noh ïa ka vote shisyndon. Pynduh noh, pynduh beit ïa ka vote. Pynduh beit ïa ka vote. Ïa pynduh ïa ka vote lada ka sorkar ka ong pynduh noh ïa u Aadhaar, ïa ka vote yn ïa pynim. Ka long kata. Namar ngi da leit kino kino ka office ruh na ka liang jong ngi. Namar u shaitan ïa u Aadhaar, khlem u Aadhaar ym lah ban ïoh ki kren ïung, ka jingtrei shispah sngi ne na ka liang u ration, u ration. Ta kino kino kiba wat da leit ki basket khon mut da na bynta ka light. Bym don Aadhaar pynduh ïa ka light sha ot. Ta kino kino ki kam kumta te ki shah pynduh khlem u Aadhaar. Ta ka daw ka ngim don u Aadhaar te ngim se ong. Kumno te mynta u Aadhaar u ym lah te ong un ai. Haba tang ka apik ruh ïa la dep ithuh te u dei ki nong India. U la lah te un treikam te ban ai mynta ta la mynta u Aadhaar. Long ym ïoh te ba ka kin shah ñiom beiñ bad shah pynbor ba ki shah pynbor ha shnong ha thaw lada ym don u Aadhaar. Ka mut ngi kin hadien kin sa poi ba ïa kim dei lut ki nong India lada ngim don u Aadhaar. Ka poi shata. Sorkar ïa ki paidbah ka shim peit lut ïa ba ka kheiñ bru ïap. Namar ka la pynduh lut ïa kino kino ki nongdonkam ki wan na ka liang sorkar. Ka la pynduh lut ïa ki wan na ka liang sorkar. Ka mut ïa ki paidbah kam kheiñ lut ïa ki paidbah. Ka mut ïa ki paidbah kumno kheiñ ïa ka sorkar. Mut lada ka long ka long kumno ka mut ïa namar se ki paidbah ngi hap ban leh da ka kam. Kata ka mut ba ïa ki paidbah ka mut ngi rai beit ba ym thep lut ïa ka vote. Namar ba thep vote balei namar kin ïa burom lut ka sorkar ïa ki paidbah ruh. Ki pynduh lut ïa ki wan ka sorkar le sorkar ba ki mut thep kata ki don Aadhaar kein. Balei thep vote ïa ki bym don Aadhaar. Ani la dep sdem ha la kano sien tu dang ai mynta. Ar bnai le bnai tu dang ai. Da long sien. Thalangdan ni ki bym don Aadhaar mut kitu ki nongmihkhmat ki nongmihkhmat ong. Ïa la Aadhaar hello. La liang ka vote ngin hap pynduh beit. Kino kino ki candidate lane kino ki MLA mut ngin hap pynduh beit ïa ta ki ïa ka vote ba kin ym kit khlieh. Nga tang kata la biang. Ai jong nga te kong kim don da ka mynsiem ban ong mon ïa to Aadhaar ban ka kwah ban shon. Naduh ha ïing ha sem naduh ki marjan marpa ki leh khuslai eh ba ki kwah ban pynshon ïa to Aadhaar ngi pat ngim mon. Halep ki pynbor shi pynbor pynbor shi pynbor te. Te ngi te lada phi pynbor shi pynbor te da leit hano hano ruh ki pan beit Aadhaar, leit hano hano pan Aadhaar. Te lada khor shon ruh pan Aadhaar. Lada ka skim ruh pan Aadhaar. Lada ka kano kano ka kyrteng ta ka pan Aadhaar lut. Te mynta lada ki ong ba yn pynbiang da to Aadhaar kata ka jingthep thep vote te ai ki leh thep vote don Aadhaar. Ngi ba don bym don Aadhaar te ngin pep noh ka ngi ta ka jingthep vote. Ngin sangeh noh ka jingthep vote. Te bym don ta ka mon te ne. Ynta kaei ka jingeh kaba phi mad, phi shah pynduh ki skim ne phi shah pynduh. Te ngi la, naduh ka ration ruh ki pynduh, naduh ki skim ruh ki pynduh, naduh ka job card ruh ki pynduh. Katba don hangta ter ter ki pynduh lut. Kumba phi ong pynduh thaw naduh mynno. Ba phi. Te kumba katno bnai katno snem ba phim ïoh shuh ïa u thaw. Te bym biri ke dawa la shnong te ki la da ki ar snem, lai snem ki la don kiba dawa la shnong shon shon Aadhaar kin pynduh beit. Te ngi hap duh noh ïa to khor shon ruh bym don to Aadhaar. Ha shnong phi ki bun bah kiba shah pynduh khaw ration ei ei bym don Aadhaar. Ki bun bah. Ki bun ïa ram ïa. Dei shnong na shaei? Na ei ka shnong? Na shnong Pathalangdan. Ka dei ha no kata? Ka district aïu? Ka block aïu? Mairang, Mairang. Mairang mo. Mairang, Mairang. Da en jong Chokran Chokrat. Ka ta chnong Chokrat. Ta. Ar bnai. khlem Aadhaar. Job card ba hu la khlem job card nan la ne katno snem ba hu. Ka job card na jok ta lor lor na. La khlem. Pyndan Thawiang. Den ma Thawiang. Kan ka block ka ria kan re wa. Nan la jong bula chap para la kan push na ma jok hau re chap jin idia re. De la ere tak soi ba nan la ong. Nga nan ong soi jram nam nam. Khon di le. Me la jok para para. Nang ma jok para para nga la ere soi. Shnong jong ngi kiba duh noh ïa ka ration card bad kane ka jingtrei 100 sngi. Kumta ter ter bad haba ngi donkam ban phah ïa ki skul ha ki khun ruh ki pan ïa ka Aadhaar card. Ma ngi ruh ngim kwah ban ai ïa ka Aadhaar card. Namar ka dei ka hok ka jong ngi bad U Blei. Ngim lah ban pynpaw ïa kata ka met bad ka hok ka jong ngi sha kane ka pyrthei, sha kita ki bor jong ka pyrthei ban ïohi lut ïa ki jingdon jingem ki jong ngi. Te ngi kwah hi ba kan long shimet ka jinglaitluid ka jong ngi shimet ryngkat bad U Blei kumba la thoh ha ka Baibl. Ma ngi ha ka ïing ka sem ngim shym la ïoh shuh. La ar bnai lai bnai mynta. Dei na ka shnong Mawkaphet, North West Khasi Hills District.